Kenang ban pynkhlaiñ ya kakam syakri ban ai ka jing suma di kinong syong snong hapadeng kejele ban yakun persya ka jing pulstet ka kalam COVID-19 ka Sohra CHC hak si toding kala sakhi ka jing pli ka isolation ward o mali ka Sohra ba given MLM. Hadin ka jing pli ka isolation ward kalau dan ru ka jing jurep ya ka jing sedang man snano ka oxygen plan ha ka ni CHC ha ka balai don lang do mali ka sela ba balajit ku par syndrome UCM ka HDC ba titos kan ba deiru UMDC ka Sohra uba DPO lang additional chief secretary ki officer bat Dr. Lembat Kwipan uba given MLM da ka ba kuble yu menteri ka ka koi ka khia ba elhak ulong kani ka isolation center kan long ka jimunto iba pang COVID-19 ki bala ban wan sumar ki dei ki grade A B bat C halo ka oxygen plan ulong ba ka jingwan jurib da ki officer labbu ban pendap ya ka hapo sibnai ulong ba kani kan dei sibenta ban penbiang e ka medical oxygen sa ki ba sitam omtang na ka COVID-19 Henry kiwiru ki jingpang ula kenturu iki nongsong snong bakin pikir ya kani ka jingpang nama ka jing sumar ila di ka de ka jing sumar lang kiwiru ba balajit kupar syndrome MLA ka sela ulong ba kani ka isolation ward kanirap ban pelai ki jaka sumar hakanong ba sulong na ka jing khamnya ki ba omda sitom e kinyo e jing sumar hangni klem da penlut ya ka por panlet chalu sulong uba balajit la pen pauru ya ka jing kmilinti ba shan ka Sohra CHC kanyo ba pemi la ka jong ka medical oxygen ka jing play jong kani ka isolation ward ro aku ko kom maka dengan pek hanya di sini lah ada jadi cases apa long ba ki hospital long ko powder ti makin sting ya kata nakaliang ka department tengkar ka jarab jang health minister tele krang menyerap ya kan hospital bagi dia ka isolation ward kewiru wan pensting ha dalam segmen cases dangla ban pek hang ne no nang le wan sumar ka bala sene ha ki thang ko tingnya lek ka hostel kan ne ga di banne e ko wiru ka jiwan play taski ka ne par ka ma umtan ni ba given ro jiwan jang ba di walang national chief secretary dan khang ban pek jakarta ka centralized oxygen plant kan sub kakajing peni oksigen iki patient tentang aman lagi di ward jam beran lagi tar kadi we naki initiative baka kadi ka government kale health department kale ikan ma ka aksa trek jong ni bana gladep ban conduct inspection ban pynkhlaiñ kat bala ban pleno e ka COVID-19 isolation ward ang po Sohra CHC bari so comment sibul ban ka singa bomenta ngayo ban play yakni ka COVID-19 isolation ward ka bas pojing kia hangni Sohra CHC namun nadu menta ki cases yasi ki ba hadu kasi kategori ala mentakal hangni po CHC jong barmenta nagalang si additional CS lawan ban conduct inspection yakni ka jingmu ban set up yakni ka oxygen plant hangni Sohra CHC berkat kum ka jingmu kum ka target na bo target pan pendap ya kan ka oxygen plant la kum no hapo ka life hotarik jom uni ubanai bo meta